Mei, kito ki ksiar ki ksah ba phi la knieh na nga mynshuwa, hato ki dang dei hi ki jong nga? O kito, hooid khun, ki dang dei ki jong phi hi. Lada long kumta te, long ne em ba phin ai noh ïa nga, khnang ba ngan ïoh ban leh katba nga donkam? Balei ym long khun? Shisien nga la bakla, tangba mynta ngam bakla shuh. Ap khun, ngan ïa shim. Shim khun kine, nga buh beit na bynta jong phi. Khublei mei. Te shano phin leit? Don ki kam ba nga hap ban pyndep. Wan kloi mo khun, ïoh lynga ma ngi. La 10 snem mei nga la jah. Phi la ïa mlien. Phin ym lynga shuh. Khlem thok, kone te dei ksiar tu. Ore, o, mo me ïohi, mar shu nong ma nga, la knieh ka ksiar la phet. La dei ba shu tuh tu ka ksiar. Balei phim ai pulit, hynrei te kan sa leit thok sa shawei. O, hooid me, ap, mo nga phone mynta mynta. Ore? Katno ka ksiar thok, katno kaba dei hok. Ïathuh thik thik ïa nga ka dor, hynrei ngan ai pulit ïa me hangne hi. O bap re, em phi kong. Mo ngi katu ksiar ba khuid te sim keiñ. Kata ruh katu dor baroh khoit keiñ. Lada dei ba shu tuh, shim kane ka address ba men suk ban phah kem ïa nga. To kong, mo nga sa nia ïa phi. Tangba kane te 50,000. Biang em? Ei, wan hangne. Peit bha kane ka dur jong nga. Ba men kynmaw. Nga dei Mo nga kynmaw kong, mo nga kynmaw. Shim kane poisa. Katu briew khlem la long. Phim kynmaw shane kong ïa nga? Nga la wan kren ïa phi katu ka sngi ba tep ïa i khun jong phi. Hynrei phi dang sngewsih palat. I dei i khun jong phi em itu ba dang shu khlad? Balei? Phi kwah kren aïu? I khun jong phi i dei ba tipsngi bha. Lada phi kular ba phin ym ïathuh ïano ïano kaei ba ïathuh ma nga, te ngan ïathuh khana shaphang jong i. Shaniah ïa nga bah. Bad map ïa nga ba nga la kum kren tohmet ïa phi. Namar ba ngam shaniah shuh ïa ki shynrang. Nga sah wai ha ïing jong kitu ba ri ïa i khun jong phi. Nga mut ban ïathuh ïa phi namar ba nga ïashem khmat bha ïa kitu ki shilok. Katno sien nga ïohsngew ba i ïam, ba i shoh ïa i. Kumno pat haba ki ong ba ki ïeit bha ïa ka? Katu ka miss ruh ka dang batai te ba ki ïeit khyllung bha tu ki briew. Ki ju phah skul bad ki ïalam kai ïa ka kylleng kylleng. Skul leit shaei phi? Bad ngam ju ïohi ruh ïa i ba i leit. Ban trei kam te nga sa ïohi. Ne tip ïoh ki leit buh da kali ruh. Lada dei kumta te ka mut katu ka miss ka thok ïa nga. Ïoh dei ma ki ne ba pynïap ïa ka khun jong nga. Ngam pat thikna kong. Ïa kata ka miss ruh ngam pat tip. Nga ïohi ba ki wad ïa i ba i jah na ïing. Haduh ba ngi la leit ai FIR sha police station. Na kata ka daw nga ong ïa phi wat pat tharai sniew ïa i kong. Nga ïathuh ïa phi ruh khnang ba phin wad jingtip kham bniah ïa kine ki arngut. Phi ong pat ba phi ïohi ba ki shoh ïa ka. Ïa kata te nga ïohi. Sangeh sangeh hangtei khmat. Nga lah hi bah ban shaniah ïa phi. Ym tang ba phi lah ban shaniah, nga kloi ruh ban ïarap ïa phi lada long kaba nga lah. Nga isynei palat ïa i khun jong phi. I donkam ban ïoh ïa ka jingbishar hok. Ïa bah, leit noh. O kong, ngam leit shuh, nga la don buk shawei. He? Ma nga phi bah he, phim ithuh shuh se. Oh, tip phi bha briew palat te ngam ithuh shuh. Kata hi ba nga kwah. Ïa ngin ïa leit pyndep sha kane kawei ka kam. Ïa kito ki shi tnga ngin sa ïa peit. Shano kong, kumno mynta? Adela. Oh, hooid mo. Te, shano ngin leit? Nangno lah ban ïoh pistol? Ha? Pistol? Bad ïa ka kular bah he. Ngan hiar shuwa nga hangne shipang, ap hi ïa nga ha kali. Hooid, to ai la. Kong, i ba sha shai don hangne. Shano? Ba shisha em? Hooid. Nga la dep ong em ïa phi ban khot beit ïa nga da i Bash. Te balei phim shu leh beit kumta? To se. Ïa kaba mynta te nga pat sngew nang suki suki kein. Ma. Ta ta. Ngam poi kynmaw te. Nga sngew kumba phi dei uba ïeit jong nga ba nga phohsniew man ka miet. Te thuh se. Balei mo phi khot ïa nga shane? Nga kwah sha te ban tip. Phi tip sa kawei. Ha kato ka sngi ba phi phone ïa nga em? Nga lei nga la ïoh, ni nga la ïoh shock. Nga lei nga sngew kumba nga la ithuh bha ïa phi naduh mynshuwa. Hynrei haba nga peit ïa phi kumne pat, nga peit ïa phi te nga. To se ba ïeit. Long uba jai jai bad ba ïaishah. Balei, balei phi theh ïa nga kumne? Balei? Ba ngan ïoh kein ban pynkynmaw kham bniah ïa me ïa ki por ba la leit, ki por ba me don tang bad nga ha jingthiah. Phi dei mano ma? Bad mano nga la thiah bad phi? Mem kynmaw seh ïa nga. Ka tnga jong me kaba khlem ïoh ei ei na ïing. Wat la ka la armet iwei i khun na me ruh. Lehse me la bun tnga palat mo tharai. Mem kynmaw shuh ïa ka tnga la jong. Adela. Ani nga tip em. Ma phi dei ma phi. Ta se ïa. Phi kynmaw em? Nga la ai de tu sngi tu ka 2000 ka. Ba phin. Tang ba nga la mut hi shuh shuh ban ai tu pisa ïa phi em. Namar ta i khun jong ngi. Ka khun jong ngi? Ka khun jong ngi ka la ïap te Sam. Nga teh khnang kumne ruh. Khnang ba ngan suk ban pynpoi ïa me sha ba don ma ka mynta. Kane ka pisa, kane ka pisa mynta me leit ai hi sha ka. Ma. Namar ba na ïing na sem jong nga kin ym hun ïa me u ba mih ïing. Me kynmaw em ïa kata? Me kynmaw em ïa kata? Me la kynmaw em? Thank you.